Kani kadai ka Akashwani Shillong ka khubor ban pule dei Alvarin Kharwan lang. Ki mat ki ba kongsan jong ka khubor men ta ka step. Pelait pat ba katnat ka pule ka tho jong ka sarkar pedeng ya ka kaipot halor ka jingtre kam ki district ha ka pule ka tho hanin ka sngi. Betha ka ying bishar high court ka Manipur ya ka sarkar jilla ban penjinsur khandiat ya ka pakhang internet. Bat lapan kut no ya ka let nyam bet den klam nen ka sngi ha at nar ha jawai. Ki khubor ki babnya. Katnat ka puli puthi jong ka sarkar pedeng kala pelat pat ba nen ka sngi ya ka kaipot halor ka jingtre kam ka tho ka puli ha ki district bala ai kerteng ka performance grading index for districts lane PGID na ka benta ki snam 8000 arpau arpuway bat arpuway arpuar. Kani ka kaipot ka khmi bnya ya ka jingtre kam ka tho ka pule ha ki school kat kum ki district da ka babu ya ki jing kedau na ka benta ban khmi janai ya ka jingtre kam katnat ka pule ka tho ka sarkar pedeng ka le thu ba ki don hadu khat saw point khandai lak tali ki school khandai phusan lak ngut ki no hikai bat kumba arphun riu point san lak klur ngut ki khna school ha kari India barok kawai. Kani katnat kala pentre kamru ya ka performance grading index na kabenta ki jilla hakabala penmi ya ka kaipot na kabenta ki snam 8000 khat nyau hadu khat phra bat 8000 arphau hadu arphawai dai halor kani ka kaipot bala bu ya ka rukam bu kerdan ya ki district haka jing pentre kam ya ka pule ka tho hakabala penshong nongrem ya ki haki prapulai tali ki mat jing thau katnat ka pule ka tho kari India kala ong baka jing thmu jong ka jing bu kerdan ki district hakani kalyang kalong banyarap ki district baken bu hakmat ki benta ki baki duna bat shim khya ki khnang baki la ban le bha bat poi ki kerdan ki bakham shakhman katkum ka performance grading index na ka benta ki jilla ka Meghalaya ringkat bat ka Mizoram bat ka Arunachal Pradesh kilayo ka kerdan ka bashatrai du hakabaya dei ba ka pule ka tho hapdeng ki jilla katba ka Punjab at ka Chandigarh kilawan ha ka kerdan ka basyakli du. Kayeng bishar High Court jong ka Manipur kala batha ya ka sarkar jilla ban penjin surno khandiat ya ka pakhang internet ha ka jilla. Nadu balas dang ka jingya snam ha ka ni ka jilla ka bala ne mentala palat arbanai ka sarkar jilla kala khang ya ka jing kam ka internet kanthup ru ya ka broadband. Ka division bench jong kani ka ying bishar ka bakanthop ya u justice Ahanthem Bimal Singh bat u justice A Guneshwar Sharma kala penmi ya kani ka hukum ban penjun sur ya ka pakhang internet hadian bakala don ka jing kerpat ban pleno ya ka jing pentrai kam ya ka internet ha ka jela ka Khasi Students Union KSU West Khasi Hills District Unit kala kerpat ya menteri katnat social welfare uba Paul Lengdo ban bu no dakajaka ban ai jingerap ya kitu ki balangop hakijing mlien bakarni kum ka didrok ha ka district West Khasi Hills u president bat general secretary ka KSU hakajing le ya kandu ya uba Paul Lengdo kila ai ya ka dor khas ban kerpat na ka benta ka te ka jaka ka ban yarap ya ki khanna ki bawan na ki yeng ki sem ki baduk Habakran baki nong pathai khubor u president ka KSU West Khasi Hills ulaong bawatla ka jingkerni di drok ka kta ya baro hendrai dai kito ki bawan na ki yeng ki sam ki baduk ki bamla ban yo ikilat jingerap ban light no na ka jingkerni ulaong bada ka jingdon kani ka jaka ai jingerap kan yarap shibun e iki khna ki baduk ban light na ki kanjri ka jing di drok bat ban tai biang yala ka jing em Uni usamla ule thuru baka KSU West Khasi Hills kala yo ya ka jubab ka babahana uba polling do hakaba ula ong ba on pet ya kanika kam na marka long ka badon kam bha hakini ki por ki bamenta kanika dei ka Akashwani Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor kale niam be den klam jong ki pnar hapo ka bri unyo trap ban be ya ka klam ka ngo na ka imlang ka salang kala kut no hanin ka sngi da ka bapengam ya ka knong blai ba ya ki wei ki rong ki taw ki talbot hapung atnar hajwai da ki hajar ngut ki banget ya ka nyam tre rengkat bat ki jat menriu penar na keleng ka bri unyo trap kilawan ban ya shimbenta hakatai ka jingle niam ba shisin shisnam hakapor liur Nalor ka jing pengam ya ka khnong blai hashwa jong kani ladon ru ka jingle niam ka bakanthop ya ka knya perthat bat kiwe ki jingle niam le rukom
kaliat niam bet din klam kalong ru kaliat niam hakabala kenmau buram ru ya ki nong seng nong bu ya ka snong jowai ka balong menta ka district headquarter jong ka West Giant Hills ya kani ka jingle niam la penkut da ka jingle kai ka bala tip kum ka dak lawakor hakaba la penong ya ka jingle kai ha pedeng ki ar kan hun ka ba seriam ya ka jingle kai football tang ba ya ka ball pat lasna da ka dieng ka be den klam ka dei ka le niam ban aingu ya utrai kan rat nong bu nong thau na ka benta ka jingker khu jong u ya ka jat ban riu penar bat ba undang beteng ru ya ki jingker khu jong u ki officer jong ka Directorate of Revenue Intelligence lani DRI kila yokem ya laingut kibriu rengkat kasni bat kish ieng khla na itakhola ha district Sonitpur ka badan markhap upur jong ka Assam bat Arunachal Pradesh katkum ka khubor balayo lum kini ki officer kila lej ban up thap ikite ki laingut hadin bekela yo ka khubor ka babyang hadin balakem ya ki officer ka DRI kila yo kurup ya kasni khla bat kish ieng khla na ki ka bapen pau shay ya ka jing thnem ki kam khai be an ya kimrat khlaw ki bala jandu jan walla kam pat shay balada kini ki laingut ki la siat yap ya uni ukhla hnrei la suba baka jaka bala wanra ya kan ka sni ba ki ieng khla kala bandai na ka pakka tiger reserve ka badon ha bhalukpung ha Arunachal Pradesh ka kan hon ki pulit na East Guwahati Police District kalapun pulom ya ka jing thmu ki nong khai be an ki masi ki bala mot ban khai tu kumba hnri phuai teli ki masi ha ka trok ka bala shakem na Jorabat hajan upur ka Assam bat Meghalaya hadin balayo ya ka khubor kini ki pulit ki lapun long ya ka jing talasi ya ka tai ka surak ba ki leyo kem ya ka trok ka baket ya ki tai ki masi ban let sha Meghalaya la thu ban apdeng ki hnri phuai teli ki masi san teli ki dai ki balayam ki pulit kila kem ya Saddam Hussein ubana nagar bera na Assam hakabe dai bat kani ka jing khai tu ikimasi bat ka jing toket halor kani kadangnya shakhmat menta ka ri India kan sapen her ya rocket Chandrayaan 3 na Sri Harikota menta katayaw yathu umantri khana bapet ya ka Science and Technology u Dr. Jitendra Singh u Chandrayaan 3 unkit ya ki kor ki bor ki ban hiar sha ubnai bat dakani ka India kan long kari ka basaw ban yukjat ha ubnai ha ka jingale kai badminton u Lakshya Sen jong kari India un ya kandu ya u Li Shifeng jong ka China ha ka final jong ka jingale kai Paramarway ha Canada Open arajar arpulai ka badang long ha Calgary ha Canada u Lakshya ula poi ka final hadien ba ula job ya u Kenta Nishamoto ha ka semi final kat ba u Shifeng ula penliem ya u Kodai Naraoka jong ka Japan ha ka semi final ban penkot ya ka khubor se sisian pat kimat ki bakong san pelait pat ba katnat ka puli ka tho jong ka sarkar pedeng ya ka kai phot halor ka jingtrei kam ki district ha ka puli ka tho hanin ka sngi betha ka ying bishar high court ka Manipur ya ka sarkar jilla ban penjun surkhandiat ya ka pakhang internet bat lapan kut no ya ka le niam be den klam nen ka sngi ha aitnar ha jawai bat katung ila poish ka bakut jang ka khubor ka balawan chapi na ka Akashwani Shillong sashi por ka ta ka por prabajing in so ba ka Delhi station na ka benta ka khubor ka tin hindi ka ban bot pat ka khubor ka tin phareng ka por prakhasan minute ngi pen kan mauru bah ka por prash teng in yawan phai biang sha ka station ka jongi na ka benta ka khubor na ka than shatei lammi ngi kane ka dei ka Akashwani Shillong